Hynrei ki para samla ba ïeit, ïa kane ka por, ka khubor kaba nga mut ban wanrah lang kum ka jingkyntu pdeng jong nga bad jong phi. Na pdeng kine ki synran U Jisu 12 ngut, 11 ngut ki don ha kawei ka bynta jong ka jingim kaba bha, bad tang uwei uba don ha ka bynta kaba sniew kum u Judas. Bad kaei kaba nga mut ban ong, kylli ïa nga bad ïa phi ïa kine ki sngi, ki synran kiba kumno ngi long, ngi don ha ka jingim u Judas lane ngi don ha ka jingim jong u Petros, jong u Thomas, jong u Philip. Kylli ïa nga bad ïa phi, ki kam ba ngi leh namar ïa nga bad ïa phi la ong ba ngi dei ki synran U Jisu. Bad kum ki synran U Jisu, ka kam kaba ngi leh ka dei ka jong u Judas ne ka jong kine kiba bun. Kata kaba nga kwah ban buh kum ka jingkyntu hapdeng ar jait ki synran kumba mih ha ka por U Jisu, ha kine ki sngi jong nga jong phi, ki mih ki synran ar jait.